Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke NPYF State Meghalaya uba Wailat Mikishla habakran berkinong thok khobor halor ke jingkeno ke VPP bak NPP ke le da kabor Jainta Hills ke bapenlong ya ke VPP bakimla ban job bun uba shila ula ong ba ula dap kren ya gani hapo yeng dorbar thau an ula benrap da ke baong bak Jainta election hi kamdei ke badang tang menta ki jingkeno ki donbet hendai menta ban keno da ke seng san perthei ba hapo Jainta baki job duna kamlong khoj bat hakasi hills pat bagi job bun kalong khut kata kawan ra jingkeli yakihi ula ong kumno kila ban ong basya jantia ke NPP ke job tang khatlai shani pat ke VPP ke job hadu khanyo kata kamut ke jur ke jingle thok shani ban sya Jainta Hills lada kadai kumba ki keno maki ke NPP ke ladi ban job palat ya ke at posit ula ong bahasnong jong u pras patam u yo vote u kertong ke VPP kumno kin ong bagi penen kam da kabor Assembly rungan keren saya kata nomor ba pipet ini kajantia election hi kemot kemdei tang kadang mentah but after election hawat kijing keno ki don bayang tuhang ni tang ba mentah ban keno da ke political party ke ban ong bayangi ba hapo jantia nomor ba ki job dunasip te kamlong khoi bat chapo khasir bat ki job bon sit ka ong khoi tumur kata yala de hi ka raise question hi muda kumno bila manong habak syatei ni NPP ka job tang khalai sip ta shani ka takwai party ka job hado khat nyo sip ta la kum ta ka jor ka jingle thok shani man changi syatei ni lai na lor bagi don ka bor na lor bagi mor wi don la dangi kum baki keno maki tingi dei ban job a khau sip shani ngai la dei kum bak keno maki ta ba thar mi job khalai sip nga hasnong la jong u praspa tam yo bot u tau party takuno ngangan ong kukuno gila ban ong ba mengi pendon kam na kabor te kum kita ki ai ngatang kan ni ong ba ke hati election hi kindon ba ki jingno te la ki ong ya kata ka jingno le te ni dei ban should be more concerned on the khasi region than region